Ngan ong ïa phi, nga dei u candidate jong ka NPP na Mawphlang uba khlem ïoh dowry. Phi tip kaei ka dowry? Haba phi leit shongkha sha kawei pat, khamtam ki jaitbynriew Hindu, ki ju siew ïa u shynrang, ïa kata ki khot ka dowry. Nga khlem ïoh dowry. Namar nga ïohi ha ki kot khubor, nga ïohi ha social media, ba kiwei ki briew ki kyrtong na kiwei pat ki constituency, ki kam na kiwei pat ki party, ki kam ba ka NPP ka thong da ki klur, ka thong da ki phew lak. Ïa nga ka NPP ka khlem thong bad nga khlem pan. Ngi leit ban pynïasnoh, ngi leit ban ïathoh da ka jingïeit, da ka jingshaniah, da ka jingkyrmen bad da ka jingkitkhlieh. Ma nga ryngkat bad ki paidbah kiba don bad nga ha kata ka por, 26 tarik u bnai July 2022, ngi la pynïasnoh noh sha kane ka party NPP kaba la ïalam ïa ka sorkar MDA. Ngi don ha ka thma ka jingshah kren beiñ, ka jingshah kynnoh, ka jingshah kawang maw, ka jingshah bynthiew. Hynrei katba ngi dang shah kren beiñ, katta ngi dang ïakiew.